Ka jingpule na kitab Genesis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong haduh 15 bad 25. U Adam u la ïapoi bad ka Im ka tnga jong u, bad ka la pun bad ka la kha ïa u Kain, ka ong, nga la ïohi u khun da ka jingïarap U Trai. Nangta pat ka la kha sa ïa u Abel u para jong u. U Abel u la long u nongap langbrot bad u Kain u nongrep lyngkha. Hadien katto katne por u Kain u la wanrah ka jingtyrwa ha U Trai da ki soh na ka khyndew, bad u Abel pat u la wanrah da ki khun langbrot, ka kynhun langbrot jong u ryngkat bad ka khleiñ jong ki. U Trai u la sngewbha ïa u Abel bad ïa kata ka jingtyrwa jong u. Hynrei ïa u Kain bad ka jingtyrwa jong u um sngewbha satia. Kumta u Kain u la bitar lep bad ka khmat jong u ka la lip rong. U Trai u la ong ha u Kain, balei keiñ phi bitar bad balei ka khmat jong phi ka la lip rong? Lada phi leh bha, hato kan ym pdiang ïa phi? Bad lada phim leh bha pat, ka pop ka ap kliaw ha ka jingkhang, ka jingthrew jong ka ka dei ïa phi, tang ba phi dei ban synshar ïa ka. U Kain u la ong ha u Abel u para jong u, ïa ngin ïa leit sha lyngkha. Bad haba ki la don ha lyngkha, u Kain u la ïeng pyrshah ïa u para jong u u Abel bad u la pynïap ïa u. Te U Trai u la ong ha u Kain, hangno u Abel u para jong phi? U la ong, ngam tip, dei ma nga mo u nongsumar u para jong nga? Te U Trai u la ong, phi la leh aïu? Ka sur jong ka snam u para jong phi ka la ud sha nga na ka khyndew. Mynta la tim ïa phi na ka khyndew, kaba la ang ïa la ka shyntur ban nguid ïa ka snam u para jong phi na ka kti jong phi. Ynda phi rep ïa ka khyndew, kan ym ka ang shuh ban ai soh ïa phi. Phin sa long u nongphet wir bad u nongshang sakma ha ka khyndew. U Kain u la ong ha U Trai, ka jingpynshitom ïa nga ka kham palat ban ïa kaba nga lah ban shah. Ha khmih, me la beh noh ïa nga mynta ka sngi na kane ka khyndew, bad na ka khmat jong me yn sa buhrieh ïa nga, bad ngan sa long u nongphet wir bad u nongshang sakma ha ka khyndew. Bad kat uba lap ïa nga un sa pynïap ïa nga. Te U Trai u la ong ha u, ym dei kumta, lada uno uno u pynïap ïa u Kain, yn sa pynhiar kput halor jong u hynñiew shah. Bad U Trai u la buh ka dak ha u Kain, ïoh ba uno uno uba lap ïa u un pynïap ïa u. Te u Adam u la ïapoi biang bad ka la ka tnga, bad ka la kha ïa u khun, bad ka la ai kyrteng ïa u u Set. Namar ka la ong, U Blei u la ai pli ha nga da uwei pat u khun ha ka jaka u Abel. Namar u Kain u la pynïap ïa u. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 50. To tyrwa ïa ka jingïaroh jong phi kum ka jingkñia ha U Blei. U Blei jong ki blei, U Trai, u la kren bad u la khot ïa ka pyrthei naduh ba mih ka sngi haduh ba ka sep. Ngam pynrem ïa phi namar ki jingkñia jong phi, ki jingkñia thang jong phi ki don shilynter ha khmat jong nga. To tyrwa ïa ka jingïaroh jong phi kum ka jingkñia ha U Blei. Kumno phi lap ban spel ïa ki hukum jong nga bad ban kren shaphang ka jutang jong nga? Phi kiba isih ïa ka jingsneng, phi kiba kyndat ïa ka ktien jong nga shadien jong phi. To tyrwa ïa ka jingïaroh jong phi kum ka jingkñia ha U Blei. Phi kiba shong bad kren sniew ïa la u hynmen para bad thad burom ïa u khun ka kmie jong phi. Phi leh ïa kane bad nga ngan shu sngap jar. Phi tharai ba nga long kum ma phi? Nga pynrem ïa phi, nga buh ïa ka jingkynnoh ha khmat jong phi. To tyrwa ïa ka jingïaroh jong phi kum ka jingkñia ha U Blei. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong ba 8, ka dkhot 11 haduh ba 13. Ki Pharisi ki la wan bad ki la sdang ban ïatainia bad U Jisu. Ki da pan na u ïa ka dak ka shin na bneng ban tynjuh ïa u. Te u la ud jur ha la ka mynsiem bad u la ong, balei kane ka pateng bynriew ka wad ïa ka dak ka shin? Shisha nga ong ha phi, yn ym ai kano kano ka dak ka shin ha kane ka pateng bynriew. Bad u la ïehnoh ïa ki, bad ynda u la kiew biang ha ka lieng, u la leit sha shiliang ka duriaw. Ka Gospel jong U Trai.